Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kan long ka jingkmen kaba khraw na ka bynta ki nongtrei Anganwadi, hadien ba u Myntri Sorkar uba peit ïa ka tnat Social Welfare u Bah Paul Lyngdoh, mynta ka sngi ka 6 tarik u bnai Risaw, u la pynbna paidbah ba ïa ka tulop jong ki la kyntiew da 4500 tyngka shi bnai. Haba ïakren bad u Bah Paul Lyngdoh u la ïathuh ba kane ka la wan hadien ka jingïakynduh jong u ïa ka Union Minister ka Smriti Irani kaba dei peit ïa ki kam Social Welfare. Shuh shuh u Bah Paul u la pyntip ruh ba ka tnat Social Welfare ka la rai ban kyntiew kyrdan noh ïa ki 1266 tylli ki Anganwadi Centre, kata na ki mini centre sha ki centre ba heh. Ngi la lah ban ïoh mynta ar tylli kiei kiei kiba khraw. Kawei ka long ba la kyntiew ïa ka kyrdan jong kine ki 1266 tylli ki Anganwadi Centres. Kata mut na ka kyrdan jong ki mini centres lane ki centre kiba rit sha ki main centres lane ki centre kiba heh. 1266 tylli. Bad kawei pa kawei ka centre kan don iwei i worker bad iwei i helper. Te iwei pa iwei i worker in ïoh ka tulop kaba honorarium kaba ngi la kyntiew na ka 3500 shi bnai sha ka 4500 shi bnai. Ka appointment lane ka jingthung ïa ki helper kaban wan thymmai kaba long 2250 shi bnai kum ka bai burom honorarium. Ki uniform kiban poi 1000, ar set kin ïoh 1000 shi snem kaba ka dor jong kawei kawei set. Ki dawai ïa kiba ngi la kyntiew mynta ha baroh ki centre na ka 750 sha ka 1500 tyngka shi snem. Ki bai tiar bai tar la kyntiew na ka 7000 sha ka 10,000 na bynta 5 snem. Bad ka additional cost, ka jinglut kaba mih tam nangta kaba long sa 3000 tyngka na bynta 5 snem. Ki administrative expenses kiba ïadei bad ka jingpynïaid ki office na ka 1000 sha ka 2000 shi snem. Ngin thung thymmai ruh 51 ngut ki lady supervisor na ka bynta kine 1266 tylli ki centre. Ka jinglut jingsep hangne ka long 826.38 lak. Na kane ka jingbei tyngka na ka sorkar kmie kan long 90% bad kan poi 743.74 lak. Ka state share lane ka jingai bhah jong ka sorkar jylla ka long 82.64 lak. Te nalor kata, ngi la ïoh ruh ïa ki centre kiba thymmai kiba ngi la ïa khun baroh shi katta. Mynta ngi sngewtynnat ban ong ba 266 tylli ki centre kiba thymmai ngin ïoh ban sdang noh ha jylla ka jong ngi. Ha kine ki centre kin don 266 ngut ki workers, 266 ngut ki, ka mut ki nongtrei, 266 pat ki helper lane ki nongïarap. Te kine ki dei ki bynta kiba kongsan jong kine ki project, jong kane ka sanction. Bad ba ka la bthah ba ka state government kan shim ïa ki sienjam ban thung, ban ai training ïa kine ki functionaries, ki nongtrei, ban pynïoh ïa ki tiar bad ki jingdonkam baroh, bad ban pynthikna ba kine ki centre ki long operational ne ki sdang ban treikam kloi katba lah.